trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba donbor tam ka jong u Jisu. Te kane ka dei ka dawai piles kaba ïarap bha. Te man kine ki sngi nga la shna da utu powder, nga ong man kham aram, kham suk. Te hynrei ki don kiba ïadei, ki don ki bym ïadei. Te namar kata nga ong ka bha ba ngan trei minot khyndiat. Ba ki briew baroh kin ïoh khiah namar utu powder don kiba ïadei, don ki bym ïadei. Te une pat u ïadei beit na phang. 100 na kaba 100, une u ïadei beit na phang. Te namar ba u ïadei na phang, te wat kiba la 10 snem, 20 snem kiba don jingpang piles ruh ki khiah beit. Tang ba kine kiba la da ki phew snem te ka mut, u kham slem hi, phi hap ban dih kham bun hi, bun klong hi haduh ban da khiah janai. Te kine kiba dang malu mala te ban shi ine iba nga buh ha ine i bol barit. Te ka mut tang iwei ar tylli lai tylli la khiah, lada kiba malu mala. Kiba la jur, kiba la slem ki khiah beit hi. Te ka shim por khyndiat pat. Te kumno ban pyndonkam ïa une. Te mynshuwa nga shna i barit barit nga ong dih ar tylli shi sngi. Te une uba don hynriew tylli. Te ka mut u dei ba nga shna kham heh. Te dih beit iwei shi sngi te phiah shuwa kein ba u heh kumto te phin ym lah nguid. Pynlong shuwa hynriew tylli kumto dih beit shisien shi sngi. Te shi kynta shuwa ban bam. Ym dei re mynstep ba thylli kpoh, ym dei re da la dep bam ja mynmiet. Te shi kynta beit shuwa ban bam lane shiteng kynta shuwa ban bam. Ha kano kano ka por, tang ba lait noh mynstep eh, bad lait noh mynmiet eh dep bam ja. Te ïaleh ban kiar na kaba dih um da ïeng, leh ban kiar na kaba shong slem ha paikhana. Bad kumjuh ruh ki jingbam moida por khoit phi hap ban kiar shisyndon namar dei na ki jingbam moida ka pynlong ïa ki khyllung kiba dang rit bapli dang shi 2 snem 3 snem ruh ki la ïoh jingpang piles ba mynta te ki briew ki ai Maggi, ki ai shaw, ki ai momo ïa ki khyllung, ki ïa pynthied kito ki biscuit kiei kiei kiba shna da moida te um long kein. Tu biscuit uba long te tang u Marigold uto te u bha kein. Te kino kino ki biscuit kiba shna da ata u long. Te hynrei da u moida um long re namar u ata u long direct hynrei u moida na u ata ki ïa khleh chemical kein ban pynbang te kam long re kein. Te ngi die shibun bha ki jait dawai. Te kane ka dawai kaba ngi dang pynmih thymmai mynta ka dawai ban pynjah sma shyntur bad kumjuh ruh pynjah jingmih snam. Bad lada ba phi khih ki bniat te shu pyrshang ngam tip re ka ïadei ne em na mynta ka la sal ei ei. Tang ba nga sngewthuh haba nga pyndonkam ïa lade ka pynskhem ïa ki bniat. Te ka best bha na ka bynta kiba sma shyntur te ka ïarap bha ban pyndonkam ïa katu ka dawai bniat ka jong ngi. Te ka dei na bynta lada tang shisien shi sngi lane arsien shi sngi phi pyndonkam. Te ka mut ar taïew la dap hi lane 10 sngi. Te phi leh lai sien shi sngi ba phi sma eh ka shyntur te ka mut tang shi taïew hi. Te ka best bha kato. Te da shoot ïa kato, shoot beit da ka kti kumto kumba nga la leh kato kawei ka video. Te 3 minit phi hap ban kyrshoot sa phler pat kein ïa ka shyntur. Te ki dawai ki jong ngi ki bym don jingktah. Te ngam ong ba phin nguid sha kpoh te hynrei lada kum nguid ruh nai sheptieng re kein. Te ngi ai ki dawai pynmih shñiuh. Ngi ai ki dawai pynjah ñiuh lieh, ngi ai ki henna, ki powder ïong, ki dawai pangmat te phi hap ban shim bad ka dawai ktha bad ka dawai pangmat. Te ka sabon sait khmat ruh kaba best, ka sabon sleh khlieh, te ki shampoo ruh ngi buh, te ngi ai ki sunscreen kiei kiei. Te lehse nga klet ruh ba ngan batai hangne te phi lah ban kylli, ngan batai ïa phi ki dawai kiba ngi buh. Te wat nym sngewlehraiñ. Te don kiba sngew sheptieng ban kylli, te shu kylli kiba namar teng teng ha por ba nga kren kumne nga klet noh, kumne nga dang ai jingkren. Nga ban ong u khun jong u Joseph la shim noh u Jakob ïa kitu ki arngut. Tang kiba kha hadien pat ki dei jong u Joseph, hynrei nga ong khun jong u Jakob la ai noh ïa u Jakob. Bakla em to ban kren, te teng teng ngi klet te ka jingmut ka don da kumwei, tang ba ka jingkren pat teng teng ngi kren da kumwei. Te ngi don u jingdih ruh uba ïarap na ka bynta ka shini. Te u ïarap bha hi na ka bynta ka shini. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan pyntip sha phi baroh khoit. Te ïaroh ïa u Trai.